Balei phi khñium bad ong ruh ba phim don kam don jam? Kum ki khun samla, ïeng ha la ki jong ki kjat bad ka don kawei ka lad da kaba phi leit sha NEIPS Shillong, kaba don hajan Shillong Law College, hikai bad pyntbit ïa lade ha ka kam shna mobile khlem kano kano ka jingsiew. Ka kyrteng jong nga ka dei Lasarjohn Kharngki, nga sah ha Lawsohtun, te nga dei shnong na sha Wahrisain, kaba sha jan Laitmynsing. Te ha sha te kiba bun ki degree ki nga pule shane hi. Te ki don ki paralok ba ïakynduh te long ki ong ba ka don ka training mo hangne ki mobile. Te ka mobile khamtam electronic ka dei kawei kaba nga interest ha, ba nga kwah ban shna ban repair. Te ka dang sa ka long ka lad ka kabu ka kmen eh, ba sa kawei nga sdang kwah ban, ka don ka jingangnud jong nga mo ban seng kam la jong. Te kata hi, klas nga kham leit shuh naduh 2017. Phi la pyndep haduh klas 7? Degree, BA. Kata hi kawei ka kwah ban buh ka dukan la jong hi. Kaba ïoh da ba nga ïoh shane ki Shillong ngan leh hi kata. Te sha shnong nga dang pyrkhat hi ba ngan ïoh kan ngan sdang noh kan da ba ïoh te. Te phi sngew kumno ba phi wan training hangne hapoh? Ha nga te sa ka ïarap bha, strat bha, sa kawei ka dei kam kaba ong ïa phi ka dei ba long interest bha. Tang da training ba ki depression, ki tension sa ka long jah kan. Nga ïoh ban leh kine ki kam. Ki jar ki biang, ki biang. Phi hap ban siew ne phi ïoh ei ne haba phi wan training hangne? Ne ba kam siew ei la. Nadong shidong phi la ïoh? La ïoh. Shi tyngka ruh phim donkam ban siew. Kam. Me leh aïu hangne marwei marwei? Nga dang lehkai ïa ka roaming circle. Ka jinglehkai aïu kata? Kane ka dei ka apps kaba la ithuh da ka sorkar jong ka ri India. Bad lada phi lehkai ïa kane ka apps phi lah ruh ban ïoh pisa. Haduh mynta ki don palat 1 klur ki briew kiba lehkai ïa kane ka game. Bad ka long kaba suk bha ban lehkai ïa kane ka game, namar ki la don ki practical kumno ba phin lehkai ïa kane ka game. Phi lah ban thep ïa ka pisa jong phi lyngba ka Paytm, ka PhonePe, lane ka debit, lane ka credit card. Bad ha ka por ba phi register nyngkong, phin sa ïoh ruh ïa ka bonus kaba 2000 tyngka. Te shu kwah lehkai lang ta ka games. Lada phi kwah ban lehkai, peit hapoh ka description box kaba nga la buh ïa kane ka link, bad download ïa kane, bad phin sa ïoh ruh 2000 tyngka kum ka bonus ha ka por ba phi register nyngkong. Kane ka dei ka game kaba ïadei bad ka pisa pilain, te nga kyrpad ïa phi baroh kiba lehkai ïa kane, phi hap ban don ka jingkitkhlieh hi ma phi marwei bad ka jingshemphang jong phi hi marwei. Nga kyrteng Diangtilang Marbaniang, nga sah ha Lyngiong Umgaber. Kane ka dei ka free training, te ka jinglut te ka dei tang ka bai kali hi, hynrei hangne te ka dei free course. Nga sngew ka la ai jingmyntoi shibun bha, namar ba ka dei ka free course te ngi ïoh bha jingmyntoi shibun. Ynda adep nangne, ynda adep kane ka training, ka jingthmu hi te ka long ban seng dukan ha la shnong, namar sha shnong ki dang ïa duna ki dukan ba shna mobile. Te bad ha kajuh ka por ka dei ka juk ba pyndonkam mobile bha. Te wat naduh ki khynnah skul haduh ki khynnah, haduh kiba la ïa bylla ruh ki pyndonkam mobile. Te tang ynda la duh ruh ki la jynjar kein ban phah shna haduh sha Shillong ne kumta mo sha ki jaka ba kham jngai na shnong. Te ynda la seng pat da ka dukan ha la shnong ka kham suk kein ba ïa ki ruh ba kin phah shna. Nga sngew tynnat bad nga sngew shngaiñ mo, wat la nga dei samla kynthei ruh. Hynrei hangne pat ki ïa shah beit ban, ba ngin wan ma ngi kynthei ruh, bad ka long open to all beit mo. Te bad ym dei kein ba kane ka kam shna mobile kan dei beit tang ki shynrang, hynrei ngi lah ban leh ma ngi khynnah kynthei ruh, lada ngi don ka mon bad ka jingtrei shitom hi. Te ynda la seng kam la jong te ngi la ïoh kam hi, ngi la lah ban kamai jakpoh na lade hi. Te ym dei ba ngin shu ïa shaniah beit tang ïa ka kam sorkar haba ngi la pyndep jingpule ruh, hynrei ngi dei ban ïa trei hi kein da ino ino i kam la jong hi. Kane ka institute NEIPS ka long kaba ai jingïarap shibun eh ïa ngi ki khynnah samla, wat la nga dei napoh na nongkyndong, hynrei ka la ai jingmyntoi pat shibun eh.